Ka long kaba i thamula haduh katta katta ban peit ïa ka jinglong jingman jong ka saiñ pyrthei ha ka jylla ka jong ngi. Ka sorkar kaba dei ban pynlut por ha kaban ai ka jingshakri ïa u paidbah nongshong shnong ka la pynbun kam ha kaban pynkhreh ïa ka election kaban long haduh u snem 2028. U Chief Minister uba dei ban don ha ka jaka treikam jong u bun sien u la bun kam ban leit sha ki constituency kiba pher bapher ban pynkiew skong ïa la ki jong ki kyrtong kiba ki la pynkhreh na ka bynta u snem 2028. Kum ka party ngi la pyrshang ban ïakynduh bun sien ïa u Chief Minister, hynrei ngi la hap ban shu ai noh ïa ki jingthoh ka jong ngi ha ka kti jong ki nongtrei kiba don hapoh ka Chief Minister Office. Kane ka pyni ïa ka jingdukha mynsiem bad ka jingsheptieng kaba khraw jong ka sorkar, khamtam ïa ka Voice of the People Party. Ki da sngewthuh shai ba u paidbah mynta u la pyni lypa ïa ka jingkhang na ka bynta jong ki ba kin hap ban mih noh na ka jaka kaba ki don mynta. Haba ki leit sha u paidbah, ki da leit ruh ban pynshit, ban kynshoit bad ban kynnoh laiphew jait laiphew rukom ïa ka Voice of the People Party. Ngi la ïoh ïa ka jingtip ba haba ki leit, ki la pynshoi ïa u paidbah ba ka Voice of the People Party ka dei ka seng saiñ pyrthei jong ki Khristan. Ka Voice of the People Party ka la ju pynshai bun sien ïa kane ka bynta. Bad kaei kaba ngi don ban kylli ha kane ka por ka long ïa kita ki party kiba synshar bad kiba pynkhreh ïa kata ka election, la ma ki ki donkam ne em pat ïa ka jingkyrshan jong ki paid riewngeit Khristan. Ka Voice of the People Party ka leit sha u paidbah ban pynïatylli, ban pynduh ïa ka jingsngew niam, ka jingsngew balang, ka jingsngew dong, ka jingsngew thaiñ. Hynrei ki ki leit ban pynshit bad ban pynpait, ban pynpra ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Bad ba ki leit sha ki constituency, kam dei namar ba ki thmu ban kyntiew ïa kita ki constituency, hynrei ka dei tang ka jingleit ban lum ban lang ïa u paidbah, ban pynthame bad ban pyni ba ma nga u Chief Minister nga lah ban leh ïa kano kano lada nga mon bad lada phi kloi ban don ha syndah jong nga. Ka Voice of the People Party namar kata ka kyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban pdiang ïa kiba kum kine ki nia kiba pynpait pynpra ïa ka jaitbynriew na ka bynta ka jingmyntoi jongno jongno bad na ka bynta ban pynshong shuki ïano ïano.